nga ba ding lo to dong ngan ong ipi ba kham tam minu ba jes ndram mo kamut ba wan dat yang mo tengangan su ong yame jes ndram pan krek ma me ong padar pastor nei namar me kwa bangan pan map em kan pan map akhmat bapa bosai hakmat jong ki kon gabrih nyu trap paro khoj em ngan dem ru ki kidat jong padar pastor ngan persai ru kidat jong ki tangbam lum ma me ora akawe kelempung em bat padar pastor bar khoj ban nong kenya ban nong kriam em ngan dem ki kidat jong ki ngan sai lut paro khoj lada mem la ban le kum ta nei ka dei tang ka jing kwa ban kamai pisa jong me na ki video jong me mesto tangane hi tang men kran tin jong gi ru mem laj bha ha ngas nguthu tip me de wi ru ngam tip tang ba ban kran tin jong gi ru mem nguthu bha kamut me sedang ban pengkelumar me ha me ken bit banga kwa kamai pisa me na ki tu sunal jong ha ngam kran kai ngakran sisa da ka bible be nong yime da ka bible be ngin yabit ya ka ek ba me le ro nei ha ka de ke jing nguthu jong me han rei ngale ha ke jing nguthu jong ha tang ba la da me la nei me pha pan map yang ha lom gitik padar lom gitik pastor nang ta ngan sasat ikidat jong gitik padar pastor ru ban ngas pan map ru lada memela pat nei ngangan ong meditang ki khna kai sudalia sto meditang khna kai sisa nakani kada bras nguthu ngangam de rupo senrang lia bangan pendam hano mesto I will die for you Jason Ram I am not afraid anybody. Stop. Nakani kata ngam tiang ino. Wat wan le po lani wat wan ken po ya wan new trap. Das ngoto bai kata. Ngam de rupo senrang le. Das ngoto bai kata. Ngaya da kajing tho. Da kajing tho. Da ka Bible bai. So wale kai. Wal kan ka hiru. Kani ka ding persoto jong ai me.